Ya ingo yo play ke de step ya ke bangi yo ban wan lang kum ni ha ka jinga bakantang ka jong try ya ke bangi yo ban mani ban syakri yo ji sunang penem beje tingi pedang sengopai pi ki para bangi baro ki balawan na ringi jenreo bat kumju na lain pra bat ki we de kat kum ke ji penbek jong ka balang tingi pedang sengopai pi ha ka kerteng ka jong Jesus Christ nong penem beje na du ki samla hadu kilong kimi kilong pa baro ti troan yo ban ker khu yang ni ha bang yo ban wan se ka jing ka jong bangin yo ban syakri yo kham tam ban yo sngo ka tien ka jong blai gen stang ka ji syakri ka jong ni ka por ka bangir wai ka jing wai ka ba san po ka jing wai ka ba san po ker tem ba thiang tam angel ki ro ker tem ba thiang tam ha per thei baro ker tem ba thiang tam nga ik ban yo ro tu yathu perthai kaleng kerteng u Jisu perthai bat bneng ke je Jisu kerteng bathyang bai je riu khuj bat angel baro shabom jukot kenyero Jisu kodo kerteng babange ngenyer wari ka ba jenglang ka jirwai ka ba sanpo shapang ka kerteng ka jong Jisu haden ka jirwai ka soban khot ya when kinong tray jongi kong memorial kachnga Indio ban wan hang ni ya ka ban pulin ka tiang ka jong blai bat ban pen kentang ya ka de ka ji sang ha ka jing duai ngin yer wai ka jurwai ka san po da ka ba yeng lang ka de ka po kerting bat yang tam angel kiaro kerting bat yang tam apertei baro kerting bat yang
เป็นปันดามีจึงด้วยยินพลียนกเตียนก็จงเลยยินพลียนกสติอัปสลปอลก็บ้านชาวติโมธีนักละนองกับสาวก็ดุขัดกับบันกองเจเจอีกันเตียนกับองกุมนี่งาหุกุมมาขมาดูเลยบรุจิสุคริสต์บอตรายบันสบิชากับเอ็มบัดกับยาบัดกตากจิงบีปาวจูบัดกับหิมาจูตัวมันยาลับกตากเตียนตัวยายมีนัดบัดได้ปอลhaba badai porde tu pen kendu tu sneng tu kentu de kajing slim baro bat kajing hikai namar ka por kanjia haba kin om skor ya kajing hikai bajanai ndai ba kidan ki skor badai kin ya kanton halade ya kin no hikai kadbakom kijing kwa brai jongki hi bakin pan phai no ila ki skor jongki na kajing shisha bakin phai khmat chikapores kam kai rema me tu syarai heki baro tu syak shitom dole yakakam no yutho khana tu pandap yakakam jongme to blen kor khon nakam tagi ni ketien biaban play ke ka stem biaban pandam heki jingdwai au blai buk pa jingiu ba beneng yawan jan jume trai hakane ke kanta jo kane ka stem akaba me melapala ingi gum ki khon ki jongme bengin mi dan lagi jong ki rempe yeng ki jongi begin ya banyak tu sikne ka yeng ka bakan tang ka jongmi ngai ngo ikne ka tayo baro shtayo try ya ka jendar kat ka jongmi try ka rabi ya dan na padang jengi ikne ka stem ka baga jingpang ka bandingi ikne ka tayo rema me melapalai lo yengi begin ya bandan hakne ka yeng ka bakan tang ka jongmi nyai ka buram ber ka jingya ro shame try ka ba me melapan em yengi ka ba me melakhat yengi try ka ba me melasyam yengi try jisube apa dang kene ka perthei ka beng yo i ka badap sibon ka jingale sibon ki jing tanju ki ba me deng ka jing ka jongi nrenga ai ngo ban yo i kane ki prab ngai hakne ka yeng ka bakan tang ka jome na lor kat ben ngi wei pi wei ko patrai ka rabe bengin am ngai iki ki jing kai ki ba bakla ka beng yo i ki sngi ko patrai ka rabe nrai ko beng lamat me trai ka ba me trai mala yet ngi trai jisu ba ka re changa to ai bengin ya shakmat ka jing shakri ka joge bengin klet iki paro ka rabe ki ba wan trai ban pan sngo aki skor ka jing trai ka rabe ban hikai bakla ya ki jing hikai ki ba per agi ki sngi ki ba manta bat scam ni ki prabang ki jongi bat scam ni ki bang ki jongi trai jisu be bengin ang ban sno me bengin ang ban IT me trai ka rabe ngapan kentang ya ka stem agi ki ti ki jome na do ki jing ruai ki jongi ki jing duai ki jongi trai ka rabe bakom ja bengin snap ka ten ko jome kai ka khubor ka be melwan ra ka ma jing shakri jome trai ka rabe bengin no me tle bat suda ka stem bengin me rangkat ka ten ko jome na pan dap na pan slengi nang ra ni trai ag bengin long trai kita ki khon ko jome bengin smart bengin sting ban wan ban mare ka yeng ka bakan tang ko jome trai kan ter ki jing pan wet baro kan ter ki baro trai ka rabe ne bengin ang ban sno me ki por baro jo ka jing ko jogi agar thank je mo chi su be ngapan amen gan teng jing shikri jing ne ko por bangir wai pat ka jing wai ka balai spa supply wai spa supply bongin wai ya ka teng jisu ka bangi eje ha ka bertai bat ka benang junam jing ka lot bathiange da ka teng jang u ngan yo jing pen em ka bakodo wai ka teng jisu open le ya na kom ka yo hoi nyer wai ka teng bathiang ki angel ki wai ha benang hoi nyer wai ka teng jisu ka badap da ka jingi para bangi pinga khot pi tongin wai pamnu jisu dak ba prakhat ba ka danut baro kat bingna wai ngai ba plain kor khu ya ka ben sim ka jongi ha bangir wai ka kerteng ka jong jisu nyer wai lang ka ba yang ka po sa chisin ka jing wai ka balai spa sau pula tungin wai ka kerteng jisu ka mangi aka birthday bat ka neng jilong jingke no batyang naka kerteng jong na yo jingpen kim ka ba bordo waya kerteng jisu beli ya ka kum kayo hoi ngir wai
Yaro yo try. Kat no kalong ka jingkiman ka bakraw habang irway. Siya pang ka kerteng ka jong Jisu. Habang asngap nang ni kisur jong pi kibaro kibarway siya kasawa yang ihang ni. Ngayo i ya pi habang ipirway. Yang ngek blew kerku yang i kaniko po. Naman ngiyos ni nong wai lor wai de ka ba shaman sem. Siya pang ka kerteng ka jong Jisu. Kau pelak yang ini nak kipap baru, pelapan embala suspa upan kuat yang ini, ang norway shaman sem upeli yang akom kajo, kamut lapan kuat yang api, uploy yang ini yang api kikon kijong belai. Tiga ni kau por kebadan kami, akan ni kau por kelemat para bangit. Ngadap dah kejengkiman ban yo i api kan ni kau por,
ngan no bakla la ki khat mangan yo EP kan ko por dan na pedang je pi bari yai lamba ki singiu ko jing yap kan ki por ki bala dep na ba ki aksinen mata pi don na kan ki ji sang yo EP kum ba pilong hai e bo jisu la pan khia yo itra gilawan hai yin jong pi ngelia dwai na ko banta jong pi ha ba yo EP yang ni shi shao jisu sim le no na ko banta jong pi ngan no phai yang EP kan ko por ngalai EP kan ni klamat pilau long dak wei pat kadur para bangi bi ne re jisu jongi hagan ko por ngi don ka daw ko bakrau ban ngai ngoyo play pai shidin yagan ni snam pai shidin kumu bulu le EP kan ko por tungin ai ngoyo play no try ngai ngoyo me balese na preng jong pimong nganom la balese kanong kala kut ka jingem rayem how play kampat kut play dong yo ban IP ka po ban peteng ban shakriyo play ba em badan po haga ko por tong ye nai ngo halaga jong banta phi ka ba ba ka jing pangstam phi ba ba ka jing kardo ya ba ka jing e ki ba pon ton ka ba ba ka jing keman ro tong ye nai ngo yo play ka ni ka step ye nai ngo ba ye ka por ni ka tho ha u kom ba ngilong bat kap ara nong try ye ai ngo yo jisu nang penem bala penem ye phi teng ngila ya ngila lasting ha ka jengem hendai prai paru I ya ngai phi I jengi paru ka siu yagi pangiru ngi nang hemban I khamha yau jisu nang penem ba ye ka ba ara ka ni ka por tungin duai ngen pen kan tangi ka ni ka por bo trai yo ban kran jengi lamba ka kubor ka tien ka jonglei bangen mi ni ka ni ka jesang ringkat bat ka jingkar khu ngen mi ni ka ni jesang ringkat bat ka jing bam ba ka jamasin pau blem kar khu yangi ngin ya tuai lang kan ko por tungi de tuai try jisu bokor bi e jonga kan ko por nga ai ngo ye me kan ka step but yo I kan ki para bungai ki pendak ye kan ka jing mane ban wan ban shekri ye me ki khon sama jome ki don man tahan kan te bat shin rang ki long kme ki long pa ko try jisu be ye jonga ungi ai ngo ye me ko try habangi pa shadin ha ka jing em jongi kum mela don ringkat bat ngi ngira yai nang ba ka jing tan ju ki ba pera ka jing em ba kan ka lock down banyala yai ro ke jing e ha ka jing em lamba ka pang ka shitom nyala yai ro lamba ke jing pang ke jing accident ha ka ni ki por ki bala deb no man ta ki parbai ki don hang ni ai ngu ye me try jisu be u bala e bar bala don ring kat na ga banda ke ni ki parbange am dan ga be ha ba mela pan kia pare ki dan mata ban shakriye me ni ai ngu ye me ko try me yalam lap ten yagi kom ke jing kristan ban shakri ban mane ye me Melayalam yaki khon ki ti jongi belakar khuyengi bangelaban long kom ne kom bangelong hadu kan ga step kom ki perbangi ki balawan kan ga step rengkat bat ke jinga sam ban bane ban shakri lang ye me ko try ongi ai ngo ye me ko try ni ai kaburam sheme o ka kartang ga jeme jisu ka bathiang tam ka kartang ba prem ka kartang ba prkhya ki bala ki khamba ka kartang ba ki bor ki sut ba man kin dan bor atra jisu be try kan ga pon gen shim ban gen ngek ha ka kartang ga jeme jisu ha ka jengem ba ban ga singi bagen emban shakri ban le ka man ga jeme jisu na pan be jonga try ge de try kan ga por ban kar khui ga ten ga jong me kan ga step Koran yo shakri jome ka de por pan sle pan kobir ka bor man sema kho jome kay ka ba Ukraine ka ten jome ba man kran lang ba jong ka long ka kubor yang I baro bangin mi na ka ne ka gsang ringkat bat ka kubor ka ten ka jome ban pan sha bor ka jinget ka jongi ya ka jingi jongi me bat bangila ban em ban shakri me jisu kamha dashi shang ya ngo me karkhu ya ka por badang sa ban shakri me hak ka tang jisu ngi doai Amen. Kabar tong yen duai ke ni ko por na ka banta jongi hi kom ki kristan ki bange. Ngin duai na ka banta ke jing em kristan jongi baro. Ki yen kristan jongi ngin duai ke ni ko por. Don ki jing ba yala ma ki jing e ke jing le ki thma jong ka jing em. Don ki khon jong ki panjan jar. Na ni don ki pa ki panjan jar. La ni ke keme. Ngin ya duai ke ni ko por. Don ki jing bo trau dang don kamban sna thma. Don ki jing ki bo blay yo ban pen im ye ke jing jong ki ni ya dwai kan ko por bo blay un loren kat ye ke jing ki bangi baro ka ba ar ngin dwai ya ke jing sam jing long jing im ka jam sim ngeli o sngo bola police tang ba dwai ni im ke ni ki si ke ba ha por ki lockdown ki rong ke ji ka ba per ke ji ka ba bakla
Kejing keren babon cabang nak ketien ke jong belai par bangai be tongin cek tongin nam sengap sibon ke tongin sengap ke ketien ke jong belai ngin pet bat dakane uplai bat scam un ripi ki par bangai dan lagi ni ki ki bala ya ring sakama pen sakama no dakabangi pen skor ya ki mensim baman lane ke jihikai bom ya dei setiap ke ketien jong belai tingin duai ke ni ke por ben bat scam yang ai pim bat scam ki kon samla bangilong ki bas scam ke jinga jau jisu habi scam ke jinga jisu sanang ta pen pernah pen yo ma de ke jikiman ke jing suk jong ke jingem kani ke dei ka bangi don ban kam ha ke por ke ni ke step bangi dwai ke ni sai nakam ki parmai ki jing ki sam ke jongi nakabanta jongi hi ki kristan bangin san ngit em kum ki khom ke jong blai tong dia dwai atrai jisu ko robi jana ka po sa si sem ye dwai kum ki khon ke jome ke ni step kum ka balang ye dwai na ka balang ye boro ko we ki jing kristana ke ni ki ski ba mantang ya na ba ke jinge ni dwai ke ni ko por ba ke jing pan em jame kan wan hati jing ki san jong ki bangi kum ka jing pan em ka wan ke jing jong sakayas nadu pa ki ki khon ye dwai ka ni ko por ba ki jing pan em ki ada don ki pa ko pat ma ki jing pan em na ni ka kemele ni ki khon ke badang yai pen so si em blai ye dwai mat pan em ye ke jing kristan jong ye ni ki si kum ke jing kristan gen shakri ban mani ye me jisu nang pan em be jonga trang ye dwai na ka banta jong ilang baro haka jingem maka jingit basimat ke jongi nadu kisama kilong kemi kilong pa ni don kam ban scam ke jingit hamu jisu nang prem bangin nam pensas kore ke jing kai ba per ke jing kai ba bakla ke jing kren ba bakla shaban ke tin ke jame ko trai ni dwai baki bangit ken scam ke jingi mu jisu ke nam sha ya nam bakla ken san ke jingit bat ke nang san ke long mu ding bala tung harut kiwa un san un jerngam kisla un sei kisa un long jingkapu ya ki babon ki bensim ki bakoro try shimi ki kon samla ki jombe ki kon kana jangka balang baro ki long keme ki long pa ninang san ha ka jingai ban shakri me ko try ha ka ni ka por ngi dwai to kar khuyengi baro ki bawan ha ka ni ka jesa kar khui ki to bamla ban wan ha ka ni ka por ndar kar me ki dana ka jing thiapang gen ki jing ki sam ki bala no tamen ki dwai kar khuye ki ro kom jo ki dwai ya try man loren kat hak man yak man sap ya chashko ya ka jing dwai jung ha ka ni ka step ngi dwai ha ka kerteng ka jong jisu amen amen ti ha ka ni ka por in your snow ka tien ka jong blai para bangai be blai la kar khuying bangir wa blai la kar khuying bangi dwai blai kar khuying ha ka bangin yo ru ban sngap ya ka tien ka jong blai ai ngu iba pol rimbon Walang usketri jong ka balang yan ai ki kubor ki tin ka jong blai kan mau yi ka jing dwai don ka jing kit ka bon ku usketri na ka balang u blai un kar khui pi ya ai ku blai pi bangi pdiang so bai pi ban sam ka tin ka jong blai ha ka ka step ka tin u blai gong ke barok ba phile Hagiktin ne ka kam to le ke ni ki haga kerteng Jesus Christ ba to ai ngo ro yo bulai wo kwa jong ye do Jesus Christ bo trai ni hoi pule sti sinong kolosai nong balai khot khat nyo gidon haga ni ko por tang ga we ke jing thumo kolong bangin mane use im ni kesem utrai je gitrai Ubalong nong pani manong suspa jingi Jesus Christ. Ting ai kuble ye pi barok. Ki para benget ki badon hagan ke jingi seng. Bad kumju ye pi kito ki beran ki jingi sem. Ya ki ba pi pej leng ba ke YouTube jong ka balang. Na sotanat ikinti jo apostol Paul boong. Habau sedang dari open kut je ke jing tho jong barok wong. Ke jing ai ke jong Jesus Christ. Kalor kat bat pi. Ki jing isnai ba ke jing suk ka jong ublai kan long nam da jong pi baro amen utrain ker khu pi dan ke jeseng udan ke jing thmu ba khrau udan ke jing thmu bom jikut namar ba udang pen saim yangi mangdang yo ek ni galat dan ngi pulai ke tin jong play ke kitab Leviticus kan long baneng kong ki thu ingi pang ke jing kenya
jong cái jing ai ngủ cái jing cái nhà ai ngủ thằng hak ni kalau nong ye thu ingi kum ne ba hak por ke ban Moses usdang ban ai ko kum ki bangai ki pedeng ki jiu ki kondisel wong ki don na pedeng jeng phi ki don ra du masi ki don na pedeng jeng phi man ra du blang khun blang ba kum tar ter don ru na pedeng jeng phi man ra tang da khun paro ba kum tar ter kan ni ka pen pau ba ro ki kategori ki ba i ju blai ki don hapo ka shetri ki long ki khun jong blai ni long ka we don na pedeng jeng phi la ban ai ki jing ai ka barit don bây giờ phi la ban ai jai ba kham krau na hang ni ngi wan ka yin ka jong hai ka met ukris ni long ka we amen namar don ka ji pen ya phe pen jiu krik hapeng beduk baruspa hapeng bala bo bom la ba start bo bi handai baro ni long ka ju akhmat jong Jesus Christ lang ba ka snam jong ya wan kum ni ban mane ban ya ro ka ni ri ka sni bo try la thao tu ngi lek men ba ngi ya ai ka burom yo teกับพางนี่ไผสิปลอกอยู่พี่นี่ฟุตซอลพี่คันเดียดหมอกะดีก็พอจะจริงกันนำมาบางกิดอนหากิจรกัดกะจงเบลยกิดอนหากิจรกัดจงมันสิบ่คุยจงเบลยเตงกินไปท่านนี่ก็บ่จีอันใดนี่สนับกินกะจงเบลยติกะกว่าตอตั้งสิตั้งคันเดียกะกว่านี่ยังคันเดียดขนังบากันคำเงินคำปันลองไหลลีอย่างงี้กินไปกิพะจิงต้องกินสนับคันเดียกอย่างไรจังไรกินdalam samla tu jing rai cross ke bom jing ai amazing grace how sweet the sound that save a wretch like me tang rai asin ha shobang pule ke tin ke jong blai ke bangan pule na ka tang ka cross tun chi rai na tam mitam blau kan kham chim me por ngan pule ngan so pule phi na ka city por siki no officers na kan nong ka ar kan pule ni git khot ke ba riu nyo ra ter tang yi ra tu jing ra de kam sim jing ai ngo bi jing ro yo hallelujah amazing grace how sweet the sound that saved a wretch like me. hangin kat ke jume hangin dio por ni aingu me don na pedeng jungi atrai wat langim lanang ban pedeng sobhayo meru hende me ong hakmi ngalon kat bat phi hala ka sngi hedo ko waino ka parthai bada phi seng ar balaingu de ka kerteng ngalon kat bat phi atrai saka ei pat nginang kwa atrai ba ban don hangin kat jume kolong ba kham crown de ka jungi ko kenda ba pen slengi wei poe baro pen se shakri barit u jume ko trai ban pan kan mau ka tin jume kenda ba hangin dio por ai ke tin je me ko try begini puson ko try kan penrhem yang i kan kta ingi ko try ba kan kta kan penkhia yang i a try ba kan ai bor yang i ko try ba bangi laban im ko kenat wat kat gum ke tin berkamon ke je me a try ba ngin ring shisha la de ngin ring hajan te ngin snow thu shisha ngin don ka kamram ka bakrau bagin e ya me ko try ba hallelujah Jesus ka buram kolong se me ko try begin nyet mena snow begin nyet ko try ba men keren apa ni jungi haga kerteng Jesus amen Shong soba shong leng khui pi. The city of Paul, Ephesus, Kalanong of Ar, but
ngan pule na khot ka ba sau ter ka sau hadu ka ba sifo handrai uble na ma bu long ba kendrai ke jing isnai namar ke jing I ke ba krau jung u da ka ba la I jing I wat man ba ngi la long ki ba yap da ki jing rang kang jong I wala panim lam yang I baru Chris da ki jing ai la panim ya phi ba la pan mi yang I lam baru ba la pan syong yang I lam baru ha ki jaga beneng how Chris Jesu ba un yo pan I ha kirta ki ban sawan ya kata ke jing kan rai ke jing ai jong u ha ki les bon changi how Chris Jesu nama da ke jing ai la pan im ya phi da ke jing ai ken kataru om na phi hi kalong ke jing ai ublei om da ke jing la ken ba u no no ru nam yo sngo sarong namar ngi long ke jing thau ke jong u bala pen long how Chris Jesu ya ke jing le ba bha ya ke ba ublei la la khre la pa bang yo yai haga ublei ngar khu ya ni ke tien ki bang yo pule ke ni ko por nagam ta ka burom jong o ka khubor ha ni ko por ka long syapang ka jing ai bolong usyabi jong ki jing kar khu ha ga jing im jong I ka ni ke jing ka jing ai don ki bala penon kam ya ka ha ka thawai pat kuru komong o namar bang ong ba yo im da ke jing ai ni le ka bamon ni im ka bamon namau bleu long bai ai ke jing ai jung u ka dak biang ngi ke jing ai jung u kam le nam ta jong namau bleu long bai ai le ka tin bleu kam sim long kum ta kamur ayu jing ai ke jing ai cái chữ ấy cái nó cái dụ cái chữ ở đây bắt cái cần tiền các ông cái chữ số ba mà bây giờ là cái phần cam quay về cần tiền nó quay ru cần tiền phản khăn đẹp cái chữ số ba là này cái ông cái ông cái favor unmerited favor cái ông play kata kamu đây namar bangi le ai mangi ngila mangi ngi don bor mangi ngi start mangi Andai kata kadai ke ba, andai dah ke bangila mangi, ngimla man pedia seriam mangi ke jing la ke jong blei. Blei long bakrau, long blei don bor, ngimla mangi ban bro attention ni blei jing try jing ngila. Eh saya ong ki jing le hau jing baro tangkum di serdap jot khmat jong blei. Kai kan ni jing ai. Kadai kata ke ba blei usngo bha yangi. Hakatas tulen barimru kibran kame ta kantin ke kantin jing sobha ngikan mau kidon sibun kantin dai ngas mau WR dan ngi pule kitab Genesis kalong bahan riu kad khot ke ba sipo hagal no hagal khot balai ublei wong munsim ngam bile sa baru riu hagal khot ban riu wong ngala kala bambut mangla thau yu riu wong ublei handai kad khot ba sipo stunat wong handai tong no wa bangang la siap sobha kalau ke favor ke jonga hau nawa nama long breu bahok long breu bah la ban sem soba kata dei kentin kabaya dei bagi kentin jingai ai unor samurai ka sambalai pho ko khot basan wong komno ki jing soba ki jong blei ka long ka jing im bom ju khot kata dei ka favor ka jong blei te febor naga kentin tenrai ka wan kata ka kentin naga kentin tenrai ka jengbut ni ka kalong bau blei udan ta jing no men si mangi udan ta jing so tenat ulong incline hanam ta jongi ulong delighted nang ta ulong pleasan ulong sutenat usno fu samphi bu pe jengi namaru blei i jengi hadu kata-kata de ta dau thau nang yu briru namar bau i jengi kumnu bleu nom e ji kita bo la thau da dehi kata ji gili kalau kapam la long bo bleu nom e de dro bleu tin bleu ong kumnu bang tip do ko bleu la kata ka prthei kat balai tin no yo khon la khamaroi bo e baro bang ju nom jo chu den yo ki jim bang jipot te kani ke kentin jing so bha jung blei ka don ka wan ka kentin ka don ke ji de ba ka kentin ji ai ai namar bu play subha no play kwa ban kar khu yangi udon borobor kata ka men sem mau le bha yangi
udon berbor tak mensim ya kapan kerku yang ini tede tak kadau unok kapan sim hangi unok kapan sim yang ini kun benda boleh lah tahu tidak yang ini hadok kata-kata uyale sitom ya kapan nom syak bawai unjot no lalu pula ke Siti Petrus ke Siti yang Petrus kepal nom balai dekat berkandai wong ublei ule tut ya baun wan no namar wong Solomon ke wei ke mensim kan jot no amen sim lakwa ba ke wei mensim kan jot no ukwa ba baro akin yo ke jimpam cukot ukwa ba baro akin yo ban mat ya kata ke jing pen em ke jungu ban mat ke jigar khu jungu dei kata kadau ublei usyam ubaka ban ukwa ban pen i bolong ublei ubas i jengi ubakwa ban le ai nam ta jongi tenang ta kai boblei ule kalong ba upha yu jisu sini ka bathai lalu pule kalau nong ban kong gospel Yohanes fin semang tu pada tho ingi kum ne tongan pan pule WR ka chi ka gospel ka Yohanes ka ban kong ka khot ka bakhat ka bakhan ri wong no badu naga jing dap ga jongu ngi baro ngi yo pediang bat ga jing ai ka berkat ga jing ai nabai ka hukum la ai du Moses handrai ga jing ai la ai yang ni dau Jesus Christ hakani ka testament ga ba thamai hakani gospel ya thu khandiat spang ga jing ai handrai nadu ter hangai kini ki kitab ki bahadian pindap ni i tang ga jing ai Apostle Paul ka bu tho ki jong mu si para bengai ya lagalong ha Korin lagalong ha Timothy lagalong ha Rome lagalong Shaki Ephesus Colossae ba kum ta der upan kam ba ka gantin wong ka jingai ka jong Jesus Christ kan long lembat phi dei kata kan Yohanes uni ha bu pet yo Jesus wong uyo ka jingai ka jong u ka badap dei kata kan ka jingai ka barang kam yang ngi bang sufu bangin yaj haga jingai detro ko khubor hari ka step golong bangin ne perkhat panggan ni ka ka jingai bar kumlo ka trekam haga jim jongi kani ka jingai kawan ya kawan mi bujli haga jaka jong ka hukum Moses kumangala pule yepi ya ki hukum la ai du Moses handai ya ki jingai pat yang itu Jesus Christ balai ka dau kolong lalu pule susu ka Siti Paul si nong rom kalau nong ba handai ka khot ar fulai wong kum no ka bai nong jo ka pop kalong ka jingyap handai ka jingai jong Jesus Christ kalong ka jingyam bam jukut ni yo ka jingai jong Jesus Christ namar blai pa ban ai ni ya ka jingyam bam jukut oh hallelujah kata ka dei ka khubor ko bhan lo jong awa jong bi kabalang bleno thmai kolong ba hela dangi wan dot barokoi watang siteng ru ngatrai kan dap ikan ni gejing mani handrai lese yong is perkhat ba gejing ai ke jong play ka dap biang ya la ke syong hieng ru langaman je seng ru gejing ai ke play ka dap biang kabalang ka dong ka ya kata ka nurim gejing ai jong ninga kwa ban ong ye phi barok ke bias ngau ya kan ni ka khubor kamlong kom ta ni ha ban khen je ka dor jong je bo Jesus Christ lain ba jong ni after Paul la tho ai ge ni Siti sagin Ephesus bala pan im ngi de ge jingai ge de kata la ling pule je ka lenong ka pesan ko Siti sin orom ye thu ingi sepang ke ge bau wanra ka jing yap nadu bau breu ban kong la wanra ye ge jing yap je ka perthai baro ko we kum ta do ta pa we bolong ubadon ke jingai ubadap le ke jingai kan pen impat ika perthai sai senpat kade ban mi bujli ya ka ban pen im nam ta jongi Apostle Paul isti sinong korin la pule kan nong khatsan hang to bin samba le thu ingi sti ban kong kan nong khatsan le thu ingi spang ke jing mi pat long bala de Christ am selo mi pat ni bayak ke jing yalap ni long bele no ba kum ta ter bala da Jesus Christ am selo pen mi pat yang iru ngin long ngange lada yo Jesus Christ misal mai pat ni bayap ru ngange bagadan non ka pop hangi pi ka jingai ke jong Jesus Christ kalong
ban wan chen ni ba thai ban ai lu jong im ban pen im ngi kani ki jingai Yesus kadi kata ke ban mui bujli ya ke hukum namar la ong ba hang ni lanang ile ke hukum kat no kan ru teng teng ile khandai tali ha ka we ngala klono bat gum tangi du le noi de tarau bleu ai knang yo Yesus ne perthai badap de ke jingai knang ba unwa lam yang ngi ya kata ke jing mentoi ke bapura jing mentoi ke bapura hang ni lagi pule ke sti sinorom kal nong ban nengkong gat khot ke basan hang tu apostol Paul ye thu ingi ba hagar khot basan uang la ay yang aru sagakam apostol kadai da ke jinge ke jung ngalong ba pen stamben je ke Kristen ngalong ba stamben je ke balang handai ke jinge ke jung blai kalap long yang akai bang le uta unurai sam rular pipule ke sam hagal nong ke sis pa lai kar khot we khadar ye thu ingi kum no wong ke jing snei jung blai ke nong ba krau hadu kata wong kat bagi pop jongi ru la penjengai ku penjengai ka mini ba ka semi oh kat no kolong ka kodor ban tip bala penjengai ki pop jongi ladang ingat how Jesus Christ ka kami ka ai begini ban le ka por ka ye stat dengan dia persang ban koba di kan ke subjek nama kolong bayar du kata-kata kumalong ye pi bakalan ui ki jing jala ngi pule kala nong ka khan nyu gospel Matthias ha balanang ba khandai ko skol Markus ba Lukas in syam mi go wei ke jingjia ha ka bo Jisu ka brang yai rekat bi kesunan jo bolong ba ha wei ko por ondalah ndrus ni ei Jisu le lam yo Jacob yo Petrus yo Jacob yo Yohanes halor jong lum jong jing pen keladur onda ki lale jang ta long Jisu le lam ki onda le lam ki kini ki lale baro saut nama Yesus tangini kita kesunan jauh kita first 3 disciple mau kita bandeng kong parlok jauh kita bahajan onda lalek yang tak kila i penban je balapan keladur ya Yesus Kristus but kila i penban yo Moses but Elias ka represent ni ka pen i ba ya phang nong churupa Moses pen i phang jongka hukum te kum ne Yesus Kristus lapang ladur u balis kenduk yaki kini kala i kata badin kata kilong khna balakot yong ko try ka bhang ni sna no lai tli king ka wei yo Moses ka wei yo Elias bat ka wei ru yame u Jisu ong wat ya thu moi kini ke barok ki ba phi i wat ya thu tin blai ka ong kum no ka sur ka wan na beneng kata ka por ong ba une long khun janga ubai jauh banget ngobai kadang keju kasur jaga bala keren hago por bau Jisu gospel Matthias kenong balai dekat khot ke ba khan riu khan nyo ben siam mang to hago por bau Jisu la pen baptis yau mencim play lawan halor jong bar kasur jong play lawan na beneng wong une long khun janga ubai jama ngobai ara bangai Jisu Kristus long khun jong play be sisa dekai ke bejia kalau ngakpak benalam hang ni kadon hang ni kata ka dur ke bau Jisu ulai i pen lapen pau berngat kini kesunan ki patip tip kai kadang kalau kum ni uyalami Petrus kemut riu Petrus kemut udah umau mau bebel stone umau walak ban ra walak ban telun walak tuki ha ketitan rai Jacob meniu kawan deketin terai Jacob ani James bi khot Jacob kemut di uta bugiong uta replacer ba mi bujli do we pat but Yohanes pat kemut riu Yohanes kawan kata Yohanan kemut Yahweh is gracious Ublay ulong ubas ai ublay badap da gajing ai hang ni ngi isya yang ni ba adang pe ngi siam ba yo Petrus breu mau ba tho igi mau lung kniap ki sipo kom la bujri no dau blay cho ge da u Jesus Christ la bujri no ya ki hukum
daga jinga ke jong Jesus Christ nang ban pen im jangi kadon ke jing mayan ke bakrau kora bangi de tarang ong fi yang ni la dangi pule ke jinga ke jong Jesus Christ ke ije ajo boleh kolong bejrong kolong bayah du kata-kata hendai ngin yolek pen step namar kolong ke kami gi bangi tip barkai ke bangi de ban lek hang ni ke jinga ke de kata ke jinga ai ke jong boleh ke jinga ai jong boleh Jesus Christ ka de kata ke kif Kebasua ini, ngimdan kaman sudor, ngimdan kam dai kebangi dah try bela, lalu ngida try minot, ngida try office, ngida kadai kajing start jungi, kadai pas interview, bakum tar, kadai ke kif ke ba ini, hendak apa don ke kif, kasyong ngiban pediang, kasyong unung pediang, ulai kum noho pediang, ni sotu ikata apa, habran berkif ladam pediang, ulai susi. Tidak baong kumta kamut ba, ublay jungi long ublay basukut na tanggata, ublay long bakhuy, ulong ublay wadak na kaburam, kumangirwa jingirwa sim pop panom yorong hangta, kahima jong ublay kalong kahima kabadak na kaburam jungo, minum lak badong kata klaim kajing khuy, jika mau Moses sakit kita terus kalong balai, wong kumno, wong kum Moses, mina mi kalap niap kabaing. Moses wai kata kan udah api hilang berot. Hai kerja kalau kesur no belai gong, ku Moses tu lau no ijuti jome. Nama kerja kah kalau bayang, kalau kerja kah kalau kentang. Para penget, habis ngiwan kerja seng, ngiwan kerja rakat kerja belai, ngiwan kerja kah kalau kentang. Ban bujli no ya kata kah. Kebang ngimla ban kot ngimla ban ya je hukum nama nginom la de tau boleh ulah jlino daga jing ke jong larang pule ke siti ke bro kal nong bakhat ar ne kot khot khat pra ter ya thu ngi ong mentangi mansu halor jong ulum badap de gi siti ha ko por jong Moses ha shwa ban ai ko hukum ha kal nong bakhat khundai ka tak seras daga bakla ya thu ngi kum ne chapang habagi Moses ulai jalur julum Sinai ban yo ai shokum ka don perthat ka don gejing dum ka don gejing khiwin ka don gejing syepti hadu kata-kata handai hagan ge chithi ke bruong pimman syu mentah lu ni ulum Sinai ulum jong ka hukum handai mentangi wan pat ulum sayon ulum hagabo blai khot e gi bru jo wan hanga pi bathai ba khya je kit tengah penjai bi haleluya kata agak di khot ke jong belai nanti jong ini, belai jong ulong bandap keji para pengen, kumong isngaw ni kapor tak pengen snap, yang ini kejing long ke jong belai, hatu pilak bantan tak, yang kejing khot ke jong, yang kejing ai ke jong, ni nam lak ban im kejing bakhuy, lam nau belai sisa upan khuy jong upan long ini, kibahok. Waktu pola ke siti sekinong Timothy lagi pulai ke nong bandengkong, man pulai ke khot bakhat saung ko ne. Ke bandengkong sim na kono nong bandengkong khot bakhat saung. Bar ke jinge ke jong trai jinge kala roi ke hai lem bar ke jinge. Bar ke jinge ke bau Chris Jisu. Ke jinge ke jong kala roi ni ong after call. Ke jinge bar ke jinge kini ki ya lang rengkat. Nila pulih ke sedang jangan ni ke kubor bau after ball wong lapan im yang ide ke jingai kataru dak ke jingai kamdai ke jing ai ke jing lek jingi kari ke jing ai ke jong blai ai ngi ke ya ke bor bangin so thu bangin ngai wai ngi ke bor bangin so thu bangin lek wai ngi ke ya ke bor bangin pediang ngi kata kadai ke jing ai ke jing stai boleh pelong ini bangin yo snow di skor jongi bangin pediang ha donor jongi bangin snap, bangin pelik jumut, why hangi, badai tadau, unong raisa magasam, kebandang kong khot baru ong, suku taken ubah pelik jumut, puson senjasni, yagi hukum kijong trai, yagi hukum kijong trai, kedon kami ni para bengai, bangin puson, yaga, kumalong ipi. Habak beliau ai ke ni ke jing ai ke bakrau tam kalau kami ke ban ngai
Kalau kami ngiban pediang, kumno kaya ngiban le. Habangi pediang kadoni kaya keping de ban le. Number 1 keping de ban le kalau ngapandeng kong kalau mau. Try khub le sibun. Ngap pediang ke jing ai ke jome. Ngap pediang ngap try ba bhai ke jing ai ke jome. Ngap pediang ya Jesus Christ. Bolong ke jing ai ke jome. Lan ngi pulai ke silenong ke ba. San berkhot par huai ke siti ke ba silong korin. Kong kum ne. Yau ta wong sing latip i ka pop. La pelong i ka pop. Nang ba. Un ai hangi ka hok ke jong blai. Wong sing latip i ka pop. U Jisu sing latip i ka pop. U nu wi sayang tur pa ka san pulai ko lai wong. Wei bra ban snap i ke pen mana jing. Kum jing thung bedang lung bami no ne ke dor khyang don sisa ke ji tanap man pet ke dor jong don ke ji bhabri ru ban i bhayo ka pen pau ka no bo ble bo ai ni bo ai ke ta ke jing ai ke bo krau tam handre la pen jot la pen sniu dor ya o namar ki pop jong ka tai ka don kam ni kong e ban san fnai ke pop ke jing ka don kam ni kong e ban ai ke jing ma ka don kam ni plong ka hok nang mi la ban yo ke jing ai ke jong ka jing sedang kalau ke jing ai Kaba ka di jingat jungi kabalai ka pindah pediang ya ka habangi pediang ka ai ka bangi de balai no try nga ai ngo ya me wa sol pala station rum ko lomba sifo no ko khot khandai ter wang kum no lana pi flash na bau try lana pi flash na tangan pule kan pi kana pule kham sultanat la kan bakla silan jo lomba sifo ulana me flash na Dalam kesentur yau Jisu bolong utrai ba bengek hala dono bo blai lo pemi pat yu ni ke bayap on pen im ya me nama da ka donut ken ubri ngek ba ka ban yo ai ka hok ba ka sunter ba flash na ya ka ban yo ai ka jing pen im ka kam ni ka long ban flash na no menta ka jing ai jong Jisu Christ ka long nga ka hok ka jong blai kam dai ka hok ka jong ni ka hok ka jong blai ka hok ka jong Jisu Christ no ai ni ka Bible ka thu ni bau Jisu ulong ta langi pule ke siti sinong kalatia ka nong balai ka khot ka ba hat we ter min siam hang to le thu ingi spang ba le thu ingi spang kumno yau Jisu lap long jing tim na ma jing long bala tim yau ta ba sdin halo jong ding handai uta bala tim no long kai ka beje ka long wong ke je fu jong Abraham yau Ishak ko Jacob lai hangi dau ta bala tim no Dau Jisu nang ban long ke jipen kesan jangi. Oh, kan no kolong basukmen basutanat adu kata-kata. Opsol pala kalau nong ke pra ke siti jiki nong romong wong. Om dan pen jing pen ramisu ya kita ken kibara nau Kris Jisu sisa. Kitip om dan jing pen ramisu lan gidon nau Kris Jisu. Kami kalong bah ngin pediang kalong kami kalong ngin fla. Nama kalong ke bor hagi jingai kejong dia tahu no rai sam kesam ke bas si spalai wong kum do oh men sim yang atur ku yo trai barok ke ngai ke ketemu bo ma pikir utang jonga iki pop jonga bor is nei ya kum ta keter ke jingai ke jong u ai ngi ke jing map ke jingai jong u ka wan rai sibun ke jing ku jing pelai Nasa kawai ka mga kwa banga yung aklet ka mga kwa ban dalam hang ni jadi jidon kam jong adi ke jingai ka boleh ai ka long lagi pule hakitab isia ka long bandru foi kalong bandru ka long bandeng khot nang kong ar te pin siam mang to mun si mutrai uhanga ba lo sleng ban yelap ko spell kum ta ter hadin bau Jisu wan sangni ka berthai long ba la lech sena sret ha gospel Lukas long besau khot phat phra khat khandai ong kum long on dau la lech hang ta ka snakok lai ui kata ke scroll kata ke kut bala kelany onda lo plit Jisu la siam hang ta pen ban ong kum no ya ki ju ikan tin bala thau Isaya human sui utrai wahanga lo pen sle nga bang ya lap ya gospel ki jing plai ki baduk hai ki barit ba kum ta da ban pen menai ki jing plai ba kum ta da ter ni kwa me tu ipi ka ni ka wei ki jing ya pher hang to hai ka kitab Isaya la penun kami ke kentin ru spang ke jimbitar ke jong bulai badi ke sni ke jing penher pot ane ke sni ke jimbitar ke jong bulai
Anda bu Jisu pulih ke ni ke scroll. Kayak boleh ke long ba. Ula exclude no yang kata gaji bitar mulai. Ula penjana oklam keren show. Hau pulih saulit pulih yang. Pinsya mang tu bu Jisu ula penjana itu yang ketin bitar. Yang ketin penher ku ula penjana. Sadar kalau namar. Ulai lembau Jisu Kristus. Umpak benda tu sepagi cipirat keput jongo. Mau boleh ulang baik. Rela du boleh ulang baik ke ke begini man le. Ke Bible itu ini. Bang ya ban bat scam mi kata ji ai ulai ni. Min dia be sakmat da ke jingai. Ban im jing ba khoi, ke jing ba discipline. Hai ke baro. Ke jing ke ring banaw la ke jing. Ke jing ke ba ai tirut. Ke jing ke ba be brai. After Paul itu ini. Hagesti. Ke ba ai ulang besar. Hang tu bin siam usur ong kom ne ong ye kini ki bangai yau Timothy ong to men pen belen je le ha ke jing long ru blai u khwat ingi su ke jing long ru blai kai ke jing long ru blai ke sibun ke lamba ke jing bi de ben im ki baru blai ke por kam sya ben tren lut kita dengan kwa ben ke por ke lakut artat te India stat bar kai ke bangi de ben le ke long ba ha ke ni ke jing ai u blai ulah kentup lut ke jing kerku ju baro tedi terau pra banget ngakwa panong ipi ke jing e ke jong blai habil lamat ika kadon em kata ke jing e jing ye o ngin e je o Jisu wa kalau nom khat sao thot khat san ter wala de pi yang tu sumar ke hukum janga ngakwa ni tu ipi ke ni ko mai ka hukum kadon ke diman haga kadon ke jing dawa haga wong kum no wala de pile kum ta lada pile kum ta la hiu ko pile ko kum ngau ong ngan kerku ye pi pin long kum ta bu rong ngan ai ki kerku jong pi lada pi pakla ni kum bum tang kata ki jing kerku ke la kut no nam ta jong pi kata ri ke jing ye fer ba krau handai ke jing ai pat ke jing ai kam dei kata ke bediman ke jing ai ke ba ai ke bagi ong kata ke ke supply ni supply ke badap gerhai Kapa syuai baik. Keberang kami taman pediang ya kah. Tapi kapa orang kumta kamut bangin namanya kedua syuk iki jingpang. Ngin mi syuk iki jing sitom. Ngin mi kedua syuk iki jing ai ke jing. Hari wa after Paul uang syai kata. Wan sutu bakla. Ulai uang ke jing ai jing ka dak biang. Ulai uang after Paul ud hi. Walau deu after jong ulai. Don ka Paul after ud. Deu blai om after Paul kajinga ai junga kadap biang ya me ya ro Israel kajinga ai junga kadap biang apa nang kajinga le jong jem baru kajinga ai jong Jesus Christ kadap biang ini lan ngi pule station Filipi hanto ya thu ingi pina pule pinlap ya gini wi kentin bomba wafsu Paul wong ngalanang basukmen haki ai bro ngalanang ban sodap hagi jingkaru ngalanang ban aingu yu blai hagi jing ai jar ngalanang malek kemen apa yang kijing sitom baro ngalanang malek kita baro nama kijing ai juga pernah po ka kersoi po jengi bangila malek ije kiba ka perthai kam la malek para bangit karun kami ngi mangin penrit khma jum trai karun kami ngi mangin pediang ngi kijing ai kesu karun kami ngi ban songo yo karun kami ngi ban plaro pi kan kijing plaro pun kam kata-kata Kebangit ke jing du jing mentau jing ke jing du jing kerku jing ke bandeng kong kalong namar bangim playo. Ini sentur jing ke teng kalong standar hadu kata-kata. Nim dak keren tan wa le rain keren hukum ta ter. Ninga kwa bunong fi para bangi. Te sentur jing kalong ke bandeng kam hadu kata-kata boleh ai. Uji sul langi pule hakalenong ke khat ar. Gospel ya ni suang. Ong nak ketin ju fi. On penram ni pi, ni ketin jo pi, on pengkesan ni pi, ketin juga orang berengkam hadu kata-kata. Salih pulih yang gospel Markus kelom hadway, ni dekat bar fulai atau ter pinsya mang tu ya tu ini, sepang kejingat, wong lada pi dan kejingat, watang kesempai tersuruh, wong pidong ini ulum long balarat salarat no, lada piong. Lada fikran, lada pinang ban keren, disutu ban keren. Lada kata donut jong pi, ketin ju play kadon hapok jong pi ban keren ni kita ki jong ketin jong play ong. Kan long ju pi namar. Banga sutu ba pidon de kecing em hapok jong pi.
Oh ya roh ika kerteng ke jong Yesus Kristus. Dan sibun ke bau Yesus la keren. Den kata kau ya ke subjek juga ai. Lapan pau borba ha ke nyalap jong apostol Paul. Ngau Yesus dan Paul ban keren lut kita ke baro. Ulang sisi ni ke sendan jong ha kalau nang bakhandri berkhot bakhadar. Ha syab lain dok dia bersai wong pum no. Wong kadang don sibun ke ban dia thu ya pi. Handai pinum la ban keren pinum la ban pediang manta. You cannot bear now. Pinum la ban pediang manta kita ke keren ke jong apa ro. Dia kata boleh legit you of the Paul ban jalap ini gospel. Seki ban riu baro. Para bangit kedan kami ban ai ngo yo. Kedan kami ban yoro ika kerteng yo. Kedan kami ni. Unong tho seki probab nagalanong bakhat. Tra ke khot or huyo. Ong ka tin jong phi kan pen yap je phi. Ka tin jong phi kan pen im je phi. Nau thlit jong ni man pen im. Dei ta ro para bangai la ningi pla la ningi ong try ai ngo i me ngala koj. Ha ka kerteng jong me. Pin sia snu ka bor kan wan. Ngai ngo mel ai ke ke jing ai ke jing ta ke jing ai je. Je ke jing pen khia. Mai la puli kan mau Yesus wong men sim utram sim la pha yang abangan man walam ni ko khubo jeng bitar nei gamen ye ko khubo jeng jing pen khia ka khubo jing pelai ka khubo ri tegi badok ki barit ki ban yo men sim kali kata ka khubo ndrei ublei hikai ni menem sim ka bui kata mengin penan bakla penan kam bakla ki jing ai ke jong u kwa ingi mangin khen je ka dor ka baram ya ke ni ki jing ai la pen scam hadin bau Yesus la mi pat ni bayap. Badai terau, don kam ni kau man mi pat, man ai ni ke jing mi pat jong Yesus Kristus kadai kata ke jing pen kesan ni ke justification nam ta jongi. Habang la pen kesan. Kata yang long ke khun jong belai. Habang long ke khun jong belai. Belai wong kumno, wong mengala pulai pi mana ke siti sini belum tiada no belai, wong baik jinggal khu jo Abraham Ishak jaga baro. Niyo angkat bau Yesus Kristus. Ngilong kita ki ne yo peteng lambat u. Ya ke jingkar khu ke jom lai. Kan no long ke jingkiman ba krau bro bagai. U apostol Yohanes haga sti ke balai. Kan khot ke ba ar ko ngum no. Wong ai be ke jing e jong phi. Wong ko para bagai. Ngakwa hir ba pilong ba khia khran ki ke baro. Kum ba ka roi ke men sim jo phi. Ông công ta rồi cầm mét trong phi cái im trong phi cái chừng long chừng im trong phi long cả long bạc khẽ khăn cái đây bên như roi rangkat cái chừng khôi cái chừng y cái chừng long discipline chừng y cái chừng long rub lay chừng y kata kan roi hapo chừng y bạn ha kata kan long chừng y bằng cái bạn mát đi cái khôi chừng bong có khôn ngak kulai ban ai phi chừng cái khôi si sapule ya cái siti Petrus kan long balai cái siti cái bar nhung Petrus kan long balai cái khot khot do Waktu ai begitu ai jong Yesus Kristus kan yo roy kan hai api ki ai baro kan yo roy ki ai baro jadi kami man penroy ni jingai kan kami ngi para bengi mangin recop ya ka kenang minum pendan kam baklai ki ai ke jong ubleu la kular nora sama arpusan kan khot hasa wong no wong ki ai ki bari jong lei upen pau ha kita ki bau blai ki bau shifting ya langi shifting ne yo ni long discipline ne yo hang wan ki jeng hatung ni wan la kawan ni siu le tang dap blai khot ingi mi long discipline ni wan ki jing jong blai ka min sim no ra samong le tung ni rong si ka khrop jeng o da ke jing ai mo ni rong ka phlau jeng ki jing ya ro ni wan ka min sim jeng ki jing ai ti rot ka min sim jeng ki jing ring mrau la ni wan la ni long ji seng kabalang hagan ni hak ni persang ban pen kre ko convenient jong phi nenga kwa bani thu i phi khandai han sha kam nong kum ta mi don kam mangi man pen sitom mila de mangin be ko por ko jong blai kam dei bo blai pen don kam un ap i ko por ko jong i de mangi ngin ap i ko por ko jong blai para bangai de mangi ngin le kata de mangi ngin pen sitom mila de mangi ngin blai ai lut nam ta jong i hatu ngim la ban le kata para bangai la ngilang ban le kum ta ni so thu i ki men ko badap apo jong i ni so thu ba kadan ga ek bo krau bo blai un kar khoi ni nora sama samar fulai kar khot ban ri wong shisha ki jing ha jong ki jing is ne jong kin dai bo sidan ter ga jim jong hallelujah
bulan kerkhul nak buron tengi dua lang kan ko ngin ai ngo yo ngin yaro yo ngin ai ko buron ngin pediang atrai nga pediang ngin ki jing kerkhu me baro tengi dua lang kan ko ngin ai ko buron haleluya long bala kerkhu ka kertengi me trai ba ni don hangin ke ji seng trai ban sha skor ke tin jo me atrai ni pediang ye tin jo me ke jingai ko trai ba ni pediang ye jingai jo me ke jingai ha ka kerteng jo khu ni me ji supres ko trai kat ni don ke ji seng trai nga duai ke ji pen khia ke jo me ko trai ba ki don ke pang ba sitam ha ka ni ko por trai ba ki pran kam ke ti ke jing pen khia me trai ba ai ni ke ti ni me kan pen khia ki ko trai ba ke ti ni me ko nga pha ke jo ke tin man pen khia ki ko trai pen khia ko trai ni ko por ko trai ngai ngo ngai ro ma di ke ji pen me kumni hakani ko por ko trai ba hakani ko mir kalau dan ke jing yale ko bakrau hak hendrai kendal ba hakani ko step ngawan ke ying jo me ko trai ba ngamat ke ji pen khia me ki para bengai baro udan ke ji seng ko kendal be junga kin mat shisha kumni hi ke jing pang jing khro kin ria no ko kendal ba ka kerteng ji me ji su ba ko ki badan ki ying ke sam ki badan ki hospital ki badan ki chia pang ki badan ki jakai ko fair try ko bias ngon ki khubor jing ye ko me ko try ki jing ye me ko alam jing pelaj ki jing ye me ko alam jing pen khia ki jing ye me ko alam ko try ki kamba ki dakla ko kundan ka kerteng jong Jesus Christ kumni hi ko kundan ga hukum ki bor jing sosi ki bor jing no mensim ki bor jing khro ki bor jing gai jing pai donot baro ko kendan kin long bala kendia no sis dan ki khun ji me ki pediang ke tin ji me ko kendan ba haleluya ya roi ka kerteng me jisu ngai ngo me trai ba bagi jingker khu jo Abraham Ishak ko Jacob ki long nam ta kita baro ki long ki khu ki khun jo me ki bala mat ki jing pen ki khapat ki bala mat sisa bal ki bala ngai ki bala pediang ko kendan ba ka ding phna ji me ngi ba don ki ji pen ma ka don ki ji ai ha ka ko trai ba ya ra bagi ni ki ji ai ki ji me ko trai ba me khmi yangi ko kendan ba mem khmi shui ngi ko minong pop atrai hana me khmi yangi ko trai kum ka hok ba ai ngi la ba khun me Jesus Christ ngai ngo me trai me snow dare bo ngai ngo ke tin ju me baro ngai ngo men sim khu ju me trai ba ngai ngo ka balang go trai be jinga ka bangi yo ko trai kum ka ni ka lat ban sekri ban he ya me ha ka kerteng Jesus amen ublang kar khu na do bro amen Tungin mi nega nega jesang halor gani kubor ke bangilio snow nega step but bangi way pi way nega por tungin clean yalade bangenom komelio snow ni kubor lapan im yangi daga jingai baru blayula ai yangi hau Chris ulong ke jingai ke jong blay bangim yo naga pertain nang no ngem yo kene ke jingai pinom yo nang no ngil long kom nega mi long day ke jingai ke jong ngila day banyam ngim nan hak ban lai hakanu kono kodorru rai ke jingai ke jong play kala panem jisu long ke jingai ke bakrau ke jong tongin mi ne ke jesang gin snohang ni gin ngam jeliu ke jede jingi baru jisu ke jingai jingi kat bengan ngam jeliu ke jingai ke jong play ke nang krau ha ke jingem ke jongi ngin tongin yerwai ke balai spasa kabang shim kertengu jisu trai breu ka snusi bat kuslai ka jingmen bat jing tingerun ai ra ru kat shaba phile ka kerteng bakor doi jingker men jong ka perthei ka kertengu jisu ka jingmen junam happening ka jingwai ke brai spasa pada din ka jingwai hagan ka po ka suan khot yi balam bharo in yo ban wan shikman ban bu ka jingdwai bat ban kerku penwai ya gane ke jeseng gane ke por injar welang de ka bijeng ke jirwai ke balai spasa tin ke tengah span khot i balam bharoi in yo ban wan sikmat ban tuai bat ban pu penwai shin ker tengu Jesu utrai priuga so si bat kuslai ka jing ben bat jing Shabbat pile kagerte magaror jinger men jong kaberte kagerte
Giêsu ngã bên hôn xin trong ngã ngạc đi ba uk được ya ngan ya wai da Giêsu ba agarte pagro jinkermen trong ngã birthday David kanu ke privilege ke crown melai begini aban mane ke kerteng ke hak lit juga kerteng baro maka kerteng jang Yesus because baro kendan au thule bron plasna bau Yesus lang try nak tak buram ke jang blai bau kpa ni ai ngoi mitra kerap ngeli aban mane yeme man pen crown yeme bangin ngawal ke dong bakam sem memaluan jingo ai bemelas ngap mala pedang gijing syakri gijing mane jungi hagi benta baro na do gijing ruai na do gijing pulis tang na do gijing asya kam ke jame do ka kten ke bakoro bangeli osno bada gi benta baro ko kendat ni dok ke gijing kman mengi ban ai me kendat na kini ke ke mala ai gijing ai ke bedab yang jame atra krat ka slay ke gijing ke jungi na ko ke ski ko pat ka yai thmai man la ka step tra ke gijing ai be gijing dai ne ke jame trai ha ka gijing ke jungi try hakan ke por kenan indon taman ai ngoi me ngim don ai area ma tra Yesu kenan bar khoi ke jing pen em ke beneng ba ke jing suk hne sla per thei ko me don rin kat bat ni ba ke jing em ke ben ken jai ha beneng andang la let nang ne bar ko long ke jing ai jame suda tra kenan ko long sisa ke ba phla kata kata mangim long bet na ban yo kai ke na me try bagi hok jai long ru tang ke sa jat ma jame ndai mala pun ko pi de ke hok ka tra Yesu bat mo ula sim halor jong uya ke pop jong baro ula sim ke kuna ko biang ba ke pura ke badap mangin long amsho ki nang pop hen ki khon be e tapman sim ki jang metra to de kar khu ki sikri jing bingila yo baro to de kar khu sikri jame ula wala mi ke kteng jame prang jong tra ka to ai ka ministry jo kana roi na ko ke post ko patra Yesu kuna ji sikri jo ku secretary jong balang ta bana ya ai ka jing ai ka jame ye utrai mula ban lega ke ki kam khrasu ni smatra kana min kar khu pa to be jong driver ke khulai ni baro ki rang ba jong balang ke kit kam ni balang agi benda baro we pit khat jong balang no ke san no ke rang ba no temen hado ki khna ke bor ret try to pallai jo ke po de ki khu yo phatan ki jame lam ke ji ai ke jong jis ke bor try ke ji ba ke jong blai pan bom jikot ba ke jong sla ke ba thiang ba panchaj bor ke jong se ba khoi ke ban ka balang ke jong blai hang ne ba chitlap ke the mentar sudu bom jikot amen.